ki ki bala ban kamai pisa bat ban yo da ka pisa ka ba shisha ma thai bun nak deng chong pi ki pa kapren kampun teli ya ki kamai pisa re shimla or long to ba ki ba pila model te pe ya kane ka video haru ba ko tin ba mon pun ya pi ki kita ki bala ban kamai pisa shisha dan pun chat ki bala ban kamai pisa re bun ru deng kita ki de ki fake sudah telara pi terang bat pi no shisha ban kamai pisa ring ba ki pi ban perlu dia kapor chong pi kumbalai laในเซากันตาหากาชิสนีka ka ba pla ban kamai pisa katon pun terling dai dakat dai hakan ka video ani thu yo kitang kumbalai terling ki ba khamsot batin penan kam ka ka panan kong wa bu ba kerteng uswat ok la ban la ong ba u ne u abu de u bala pau nam ha pat ong ru bala la ai la ye phe ban yo yo ki ki pat pista la ka pi sin serve pat chet ki katto katne ki company ki reset ban la pia tuma pa pha la ne pat ma paru ne u ko ka apne reward la ong ba ga ne ka ap ka de ka pasio ya paro kinang penentang ba kala register ya de ha ne u ap tang na ka pat ki pendat ki soke from dalet ka kin ani pendut pore balai pocket money ka ap ka ba ai la ye phi ban kamai tang da ka mobile hadu lai la ne sans ba shisni da ka ba pendat ki kam kom ban supek video la ne le ka kim ban pendat ru ya ki mission ki ba man la kasni kublai shibun